nyobusan na kisi spationg la syang lok ukhar muslim ya kikin thai kasi hayu du denum dai na kata kani ko wei mentang la pas kani ka bil ba kanu kanu kan thai kasi ka ba syang lok ukhar ka du no ki jolong kasi kirsana ami kata nadil se council ngim sha yu khar ban khai khamlai sen hanai no one section ni ka mi kan thai kasi ko ngulok janga Nah, kini ke jing maham hang ni bangila beda kini ke sarkar ke sai ni kam sai kini ke an tang ma kini ke kam nga keren yu pigi kin thai si ni yap ka jaj bade jingi ka yap ka parthai manta ka la nyat sangoi ha ki khar muslim dai ban tip ya kata ko wei baru ka parthai mata wadu presiden jo kari Amerika Donald Trump ula shifting ka Spain ka la janlong kari muslim ka Jerman pipai baru khoj menta ka meg halia ka de target Lada mau pergi game tega si video tak iladi. Pilih ini kaya kamu gila kini ki khar muslim. Jiwat bayi narendang. Lada ka kentai ka si ka show khar muslim. Kalau bu yang awaj harendang jong para senang la jong. Mahami pi. Ki kentai ka si kan mau. Galaya snowi kan ni ka kubor. Ni dangke jingma ka bakra hadu kata. Kani ka thma ka ba jar. Ki kintu ki bala ki kon ju ki khar muslim kim dei shu ki khasi. Ngaya semua sadula nang rom dang ni thiet jaka hajwai la chu ban thiet dei shu khasi dei muslim nakran dia kini nomor balai malang gangi bala sangu jang ni denum dai na podong dai tang katin da sumar bha mo phi ki badde ya ka jai ban reu kini ke sarkar jong doktor jong kandat sama menta kini ban sanya kini ke bil bala khang ban shong khakhle nang ni sakhaman ni pilangnya kuat shong khakhle na to rakti kin thai ila thau ka ain ya kini ka ayal piru lara kini sarkar kandat sama khamsan ni niyami war banum snam ru kalanum kaloi na Kabar kala ay ka sa council ban khang ya ka LP kinumla su ban rong ki bari sini sari jongi kinong india kinumla ban rong khalam ka permit beli ko kor kubor man ta kaski in salom ya ka jigelang kadang ba kan im ka ni ka jaj ban ri jongi babiang kata ne kum na ni kwa ba kan biang ka yo ka hat na dong hadong ngam tieng la dang adai ban chakem ru na ka ban ta ka jaj ban ri jongi la don ha ka jingma ka ba khra wadu kata ka garo hills ka lalai ke plain belt juga goro hills kalaj bama mentas kerjai bendri jangi kita dah pidi kinong rep pidi belum kerjai bendri jangi kinong di nong sidang dia kerjai bendri jangi ya dai jengmut pramupi ya le hok kuma kirong menem syai ke seng balang nagaliang ke district council ru yim syai ke seng balang ai batang kinong rep kinwan sini ba kinong yo hawadan jenge kini kendo be ya office jong sim